Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Namar ka jing duna sabapalat ka jing mi shakmat jong ki pat ba ban yo ya ka dawai inject tika ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District ka kong karamai khar kongor kala khot bat wer ya baro ki rang ba snong bat kumju ru ye ki nong ilam nyam jong ki jat nyam ba pher ban pensngo tho kham banya shapang ka jing ai dawai inject tika namar kum ba kalong menta dang bon belai ki nong shong snong hapo upur usam jong ka Southwest Khasi Hills District ki badang randin ban yo ya ka injection ka bayada na ka jing ya bit yo knyang jingpang COVID-19 hakani ka jing lang le don langru u Dr. W.N. Nari u DSO jong ka mau kerwat uba F Basan nang tadi u BDO jong ka mau kerwat CNRD block lembat QAD key officer Susul pentip ru ba ki don ginong tray sorkar hapo organi ka district ki bempat ai ke injektika hadu menta pada kaliang jong ka Deputy Commissioner kala pentip bahkan sakhot ban pensngo tho yaki balada kidang yai kentai ban yo ya ke injektika kin haban le test man la ka por ban man la ka ship house ngi te kat tu kat ni ha bangila ya kren begitu ki rang ba snong ha kitu ki santen di ki snong te ki ong sa kawai kalat kaba kila ki brio bakin khamnget kadi dangi yat na lingba ki rang ba nyam mo neki dongkit kam nyam de meneru ngila don ka meeting kaba kongsan ha haba kiwan arnut ki pastor ki bede ya betu ka Port district kiwan ki temen basan kiwan ki rang ba balang kumta ti ngila ya kren bha hakatu hakane ka liang bat ngila ya penbet ba ngila ya penbet ba kini kirang ba balang hi ki dia shong committee kin bakin hap kin ya perkat bha kumno ba kin ai jing shai ya ki para banget hakatu ka district bakin wan shakmat ban shim yu uni inject but on the kila yo ya kane ka jing shai ne ki pat ba kane ka khubor ne ki pat ba kin sia thu yu zonal magistrate uba divan uba pitch the but ngi kin sia ya thu yang ngi khang bangi la ban bu ka vaccination ngila ban pha ya ka vaccination team te ka to ka jing lang mene ka long ke ka ba drang kam ba ngam arta tien ru ka to kan sa sei so hi ma bangila ya kran bnya ba ki liang barakhat ki liang jo ka COVID, but many of the doubts also was cleared. Namar kidan kitu ki teman basan ki rang ba balang ki ba dang kwa jiksha shushu but ngila sutenat hi Dr. Nari ru ila batai bha u BDO ru ula BDO markovat ru ula batai bnya bha yaki but ki ong kila snow shy but kila snow ni khot yaki district heads mo ki district heads jong ka district namar khoj bun ngi mentang ya tre bhai ka kam COVID ringing ya tre nia let shafil nia tre bat ki rang ba snong bat ya ki CCMC members kumta ter re ngala khot ya ka biting khrang ban bangin ya perkhat kumno ngi ya le ya ki nong tre la jong hato ki nong tre ki ba tre office ngila pet ne am bakin vaccinate ngila pikir ne am hakata kaliang khrang ba kiru kinum kinyo ya kane ka jingya da te ngila batai bha ya ki bat ngala pan da ka weekly report menta ngila thau bha ka we ka form bakin ya thu yangi ba kanu ngot ki nong tre jong ki kila vaccinate bat ngila batai bharu ba kitu ki bam kwa ban vaccinate ki dei ban ai da kaneka test report man la ka shifu sni khrang ba kanya daru yaki bat kanya daru yaki tu ki nong tre office ki be tre lang ba na uni u knyang jipang ti kumtahi ngila ya le hi kat bala ban pensha yaki briu ti ni hapit metan nomor ba fi udi u BDO makurwat ula lum yaki na lingba ki gram sevak jongu ula lum man la kishnong kat nungut ki bela yo vaccination but kat nungut ki pampat yo vaccination ti mentang ni tre ru nakatu ka data ka bu ula lum BDO ba kadne basan bangin
try ngin give a focused approach ke ni kitu kishno